Catholic Association of Shillong mynta ka sngi ka 5 tarik u Nailar ka la pynlong ïa ka Peace Rally ha nongbah Shillong kum shi bynta ban don lang bad ki lanot ka Manipur. Ïa kane ka Peace Rally la ïoh ban sdang na madan Ïewrynghep bad la pynkut noh ha Don Bosco Stadium Laitumkhrah. La sakhi ruh ïa kane ka Peace Rally da ki hajar ngut ki nongshim bynta na ki balang bapher bapher na ka thaiñ jong ka jylla, ki nongïalam niam ban pynpaw ïa ka jingsngewlem ïa ka jingjia ha ka jylla Manipur. Ha kane ka sngi ki pastor, ki phadar bad ki nongïalam niam bapher bapher ki la pynlong ïa ka jingduwai bad ruh ki la pule ïa ka dorkhas ban phah sha ka President jong ka ri. Jingthmu ka long ban phah ka khubor sha ka sorkar India ban wanrah noh ïa ka jingsuk ha ka jylla Manipur kaba la sakhi ruh ïa ka jingïap briew, ka jingmynsaw, ka jingshah pynjulor ki ïing ki sem bad ki ïing mane tang na ka daw jong ka jingïakynad hapdeng ki jaitbynriew Kuki bad Meitei. Kumba jingpynkynmaw ba kane ka jingïakynad ka la neh mynta la lai bnai tam ei ei. Ban wanrah ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ka suk ka saiñ, ïa ka jingïeit ka jingïatylli. Ngi pan ïa kane ka khyllipmat na U Mynsiem Bakhuid ban pyndap ïa ki da ka jingaiei jong u. Khamtam eh ka mynsiem jong ka jingstad, ka jingshemphang bad ka jingsynshar, ban ïoh synshar ha ka ri India jong ngi da ka jingsynshar im suk im saiñ, da ka jingsynshar jong ka jingïeit ka jingïatylli bad da ka jingsynshar jong ka bha ka miat, ka roi ka par, ka suk ka saiñ ha ka ri India jong ngi baroh kawei bad kumjuh ruh ha ka imlang ka sahlang jong ngi, khamtam eh ha ka state Manipur bad state Meghalaya jong ngi. Ngi buh ïa kane ka jingduwai, ngi kyrpad lyngba U Trai jong ngi Jisu Khrist ba im bad ba synshar, ba long u Syiem jong ka jingsuk, ba un kyrkhu kyrdoh ïa ki nongmihkhmat jong ngi baroh ha ka ri India jong ngi. Da kaba ngi ong lang, to kyrkhu ïa ki ko Trai. To isynei ïa ki ko Trai. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. U Blei jong ngi, U Blei uba ai ïa kane ka sngi uba bha, ka 5 tarik jong une u bnai August jong kane ka snem 23, ba ngin ïoh ban ïadon ha kane ka madan jong kane ka stadium, ïa kaba ka Balang Catholic Association of Shillong ka la pynkhreh kyrpang na ka bynta kane ka program ïa ngi ki khun ki jong me kiba shong kiba sah ha kane ka sor Shillong. Ngi ainguh ïa me A Blei ba me pynlah ïa ka Catholic Association ban khot lang ïa ki para bangeit Khristan baroh kiba don ha kane ka sor Shillong, ba ngin ïa kyrshan, ngin ïa snoh kti lem bad ki ha kaba kum kane ka por kaba donkam eh ko Kynrad. Me tip A Blei ïa ka jingïalum lang jong ngi ha kane ka por. Bad me ïohi ruh ïa ki dohnud ki mynsiem, katne ki khun ki jong me kiba la wan na la ki jong ki shnong, ki ïing ki sem, ki diocese, ki balang, tang da kawei ka jingmut bad da kawei ka jingkyrpad ïa me A Trai, ba men sngewisynei ïa ki kam kiba phylla ki jong me kiba me ju pynpaw, ban pynpaw ruh ha kane ka por ha ka jylla Manipur. Kynrad babha, kine lai tylli ki snem, ki lai tylli ki bnai ki la ïaid da ka jingïam, ka jingud, ka jingjaw ummat, ka snam kaba lyngkhuh na ki shnong bad ki nongkyndong jong kine ki paralok kiba ïeit ki jong ngi, ki Kuki bad ki Meitei. Bad ngi kiba shong kiba sah ha kane ka state Meghalaya ruh ngim lah ko Kynrad ban shu peit bad ban shu pyrkhat na jngai ïa kane ka jingjia kaba sngewsyrkhei. Hynrei lyngba kane ka por jong ka jingwan lang jong ki khun bad ki shakri ki jong me kylleng kane ka sor Shillong, thmu ban duwai ban kyrpad ïa me. To isynei A Blei ban plie bad ban wanrah ïa ki lad ki lynti ki ban pynkoit pat ïa ka jylla Manipur na ki jingpang, jingpang ïashun ïa isih, Ka jingpang ïa pait ïa pra, ka jingpang ka ban ïa pynïap pynmynsaw iwei iwei pat. To isynei da ka bor ba ka jong me A Blei, lem bad u Mynsiem Bakhuid, ban pasiaw bad kren ha ki dohnud, ha ki mynsiem jong ki nongïalam, ki nongsynshar jong ka jylla Manipur, lem ruh ha ki dohnud bad ki mynsiem ki nongshong shnong baroh, ba kin ïa kyndit bynriew ban thrang, ban wad, bad ïa beh ïa ka jingsuk jingsaiñ ha ka jylla. Ka jingsuk hapdeng ka jingeh kiba lai khuid, ka jingsuk hapdeng ka jingïam ka jingsngewsih, ka jingsuk kaba palat ïa ki bor sngewthuh briew baroh. Ha me bad ryngkat bad me, kiei kiei ki long kiba lah. Kumta da kawei ka mynsiem ngi kyrpad ïa me A Blei, ha ka kyrteng U Jisu Khrist, to ai ba ka mon ka jong me kan long bad kan ïai long ha ka jylla Manipur. Ba me ba la thaw. Bad ïa ngi ki briew ïa kiba me ba la thaw ha ka kyrteng ka jong me ko Trai ïa. Ngi ïapher iwei na iwei ha ki rukom pyrkhat, ha ki rukom ïohi, ha ki rukom sngewthuh ka jong ngi. La la ki jong ki jingkhot ha ka jingim ko Trai. Bad ngi ainguh hapdeng kita ki jinglong kiba pher, kiba pynlong ïa ngi ba ngi long kiba kyrpang. Ngi long A Trai kawei. Bad ngi kyrpad ïa me ko Trai na ka bynta kane ka jylla ka jong ngi, ka jylla Meghalaya, na ka bynta ki nongshong shnong ki jong ka ko Trai. Ko Kynrad babha, ngi kyrpad ïa me ba men ïarap ïa ngi ki nongshong shnong ba ngin kynmaw ïa kane kawei. Ba lada me ko Trai mem tei ïa ka ïing, ki minot lane kiba tei ïa ka. Ba lada me mem sumar ïa ka nongbah, ki nongap ki ap lehnohei ko Trai. Bad suk kata ka jaitbynriew kaba U Trai uba U Blei u long U Blei u jong ki. Kynrad babha, ngi im ha ki por kiba eh, ki por kiba shitom. Bad ki por A Trai kiba ngi pyrkhat tang ïa lade. Ki por A Trai.